Usamla besterwel karsono ubade usamla na kshnong umroy nonglum ubade uwei na pedeng kisamla nongrwai ubala shimbenta haga Ribhoy Super Talent Show Season 2 ubade ru uwei na pedeng kinoi shimbenta ubala rung syak grand finale jong kate karansan penisap kabahe hapok Ribhoy district kabanlong haga arpo wetrik ubanai march arajar arpo hamadan NSCA hapam sim hanongpo une usamla ude ukhun klingpo jong iba jos nong shidi balabam kwai dwar ublei bat ikong juar kharsono napdeng ki khatwei ngut kiwe pat ki menjong kashnong umroi nonglum kadon kumba ar kilometer e na kashnong umroi kaladon hadu ars patam kitunum ying hapo kane kashnong ha kane gasngi na kaliang jong kinong shnong kilawan ban sakhi ya kane ka root show kabala penlong daune usamla nongrwai kum shibenta ban pan ya kajing kersan jong pajba na kashnong jong u da kajingwan poi jong ki babun kinong kersan na kane kathany khamtam kinong shnong une usamla ulapan pau ya kajing kemen ba kashnong bat ki parlok jong u baro ki kersan ya u da kajingon poi jong ki parlok jong u ki bana kashnong Malim East Khasi Hills District na umyam bat kiwe ki shnong bat kumjuru kinong peniat ya kane karansan penisap ki bakentup ya uba rigid khamdej uba shanchla bat da kajingi senran lang jong uba kores marwen ubade unong shna film Khasi na Ribhoy District habayo bani kran bat kong juar kharsono ibade ikimi jong ne usamla ilapan pau kajing sukmen bantip bau khun khadu ula sei ka sap jong u lamba kane karansan Ribhoy Super Talent Show Season 2 kalai thuru bahapedeng jinglong baduna hakalong yeng longsam kala ailat bat kersian ya u namar umi perthai hakikam babha kaba ula penon kam hok ya kasap kabau blei nong bu nong thau ul ai kerpang hau Westerwel ude kon khadu jonga tela khara ya u ha usnem khandai ku pra ar punyo tarek punai ba nengkong dadu dangret ude khna ba bom dak chai bom dak klanyi tentu dalam dap usau snem dalam hadiskur dalam diskur untuk pasre upil bet long bau baca pede untuk ngap ra tentu nanti ngapa cipa tu leci tapi ke berperau angin ngalakin clear tengah pepna sudah pepna pat tementa senyam he aduk men senyam lah sedang ini cing ruai tengok anglai demi kuat ya tembak ni ngacencar ke baikut mungkin kam lut ra wong ta hab kersan yang hab pelut hab le lang ke ra sikhan dah ngam rwe senang la su parum dan la klan ta kanya lang ke begitu pisah sebab duduk dan pisah lu kira pisah dah katu sisin dah ba senang po telah orang sama pisah em dia lain telah orang dia dekat saya step akhir terus ni orang dia dekat tidak di sini ada ini terus saya kali Kekerting jong ada besterwel karsono ngasyong hasa umroy nung lumbat ipa jong kekerting Josh Noshli bat ime di ije karsono bat nga klem pule shu nama ba ngayarap tre hayeng sam na benta jong ime ban tre shalom shalengkha kacing angnut kejonga nadu dangret hadu ngakwa bakani kacing ruai jong akan long kan ne hadu da san bat yakini kicing ruai ru ngakwa bangan sedang syuana la kajong ka karibat ke district hang bat hadin bangan dap nang ni ka district ngadang la shu ban leit pat ban shim benta ha kiliang kiban nabar jong ka district kacing syam jonga bangan shim benta ka ni ka Ribhoy Super Talent Show de na kaya lingba ki jingkwa jonga ma jingkwa jonga nadu dangret ngamut ban shim yakini ki ban lit shim benta kinu andre ngam yo lan mar ba kani ka dikasin ka banengkong inga ban lit pen iya kasap ka bangarwai hapo ka lajong ka district kijing thang ki jonga hi di tangkini kijing ngakwa ba kani ka dong Ribhoy jongi ngakwa ban pancing kersan phi ibaret sulong haki kinjavut na ki voting vote show ban yarap lem nak benta jonga ibalong spoteng ka iwi slip bat kerpat ye phi ban kat ba pisula ban yarap lem nak benta jong kisamla jong ka Ribhoy district ka kerteng jonga ngade rigid khamdai ngade chairman jong ka Ribhoy Entertainment Society ka bapania ye kene ka
ka rensan Yakob hapo ka Riboh district. Kabangi ay kerteng ka Riboh Super Talent Show season 2. Ka season 2 kadi ka sin ka baar kabangi peniat ya kene ka judge program penisam hapo ka district. Te shikintin na ka bede batu Westerwell. Haga jingsem jongi haga bawan simbanta haga ne ka program. Ude ukna uba jar bha. Umde uba bungkhtien kumba ya charkai ya lekai bat ki para ba ya simbanta chu era. Wan bayu laga chongga bentahi. Te wan roy ulo dal de roy te la shong usi jaka bungkhtien ru tib hasenong kum nolong ti ora. Kamya tib ha pi po senong ma. Te ka benta ka ba ka bangi kwa bangi ban ya poilang hani long ka ba. Kiba bunhi kisam kiba kamper kidon bet haki jaka kiba kam kendong mde bangaong baga senong jung pi kalong ba kendong lai baga senong pi kila don kila kala kambit kambiang ka senong jung piang ne ngidang yeker mene ba syong hang te hayeng jong Westerwell yong ba ngoju bansa kene ka senong jong pi so tanat itanat ka ipangan pa ka senong dei kon ganong po wa kiu kau ya so tangga sur kali kajing ya bat break kitrok mak ba teng ba pendu tia do dem kajing hala ka ba bun ba kane ka senong jong pi kede ba ipangan ba takadaw Westerwell ru ibhasur ba ban roy iman ngasai keliu ong pi ba mayu ba pi bahasur wong bamdai ni bamdai ba sini ha pia bamdai takadaw ya bahasur ba namar ba keliu Westerwell ong pia ba mayu pi bahasur wong bang bamdai bat sola te nagaliang jongi ki nong penia tangkawai ka bangi don banong kalong ba haba ukhun samla jongpi napo kane ka sunong umi nak banta ki kam ba kai ka badon kam ye pi kalong ba pinai ka jing kersian ye u kata di ka jing kwa nagaliang jongi ki nong penia nomor ba lada nak ka sunong la jong umyo ka jing kersian kai ka banjai u ha ki sunong ki ba marjan bat ki sunong ki ba mithu ithau yu lada ka senong jung pi baro ka wei ka jing kersan nginot banong bau Westerwell unde unong jom te bar ka baar khuble ye kino ilam snong wala da imdan irang ba snong ru unrei kalong ke ke basangain habangi i ye kino ilam snong kirang ba ki bay pen wan pen sangain kane ka dei ke dak jong ka jing simkhia bat kadak jong ka jing ikan tiulang hagino ino ki benta habangi le ka bapha nganong i pi kendian habangi wan mene sa senong jong pi ngi i ye kane ka jing teli jong pi bar habangi i ka jing teli jong pi ngi i ba hari khasi jong i dang im ka mensim jong ka jing ikan tiulang ka jing kersan lang haparo kiliang ngi de ban kersan ngi de ban ai ka jing kersan hapadon kanu hakanu no kaliang ru laga dai ka sap ka phong hakarwai ka siaw hakatrei ka kta hakanu no ka bentaru para mangi ngi de ban ai ka jing ya kersan lang i wei namta ka kam ka babha kumba manta ka nuksa jong Westerwell ka bau ai phi ki khon samla ki bana hangne manta kadai ka nuksa ka babha ba phin light na ginu ino kumba phi manta ka prathai manta ka babun phagi khon samla jungi ki sakama ha ki kam ki bamman ki kam ki ba lai phujai kumba phi i ka khubor ha ki news ki babun ngi sakama ngi le ki kam ki bamdei bangin le ka bai ha par ka imlang sa lang ka jungi kane ki e bor khoi ka wanja namar balai ngi dunai kinong kersan lang ubriu bakwa ban mi sakhmaru umnut ban mi namar belai duna ka jing kersan lang bon ka jing nyon sapo teng habangi don kum kini ki show kum kini ki rensan ki bapen isam bon ki bam so thu ki yong ba kayeli me ka tu kam kai sudah tu me lirwai me tu ka ye jo me ndai to tep kane ka dei ka sap ka benta ka bau play hiu ai pengin pendon kam hakanono kerensan kadika kam ka babha te hapangile ka kam ka babha ngidei ban ai ka jingkersan namala dangi ai ka jingkersan ngin light ni gidinu ki jing nagi kam ki basniu jongi khon samla namada phi ai ka jingkersan ni ki hakane ka rukom te kamot kin light ni gidinu gen kinambun kam hakane ka jing sniu haka jing ikini ki kam sniu e bor khoi te nakaliang jonga ka nambun ktien iki e bor khoi sharman la dap kran skmat jonga ni ka committee ka jongi ngangan ong tangi phi ka wei to ngin ya shem ka nega sanjam
nagas nong jong pi ka umroi lum ba pinai ka jingkersan yo besterwal daga ba pithiet itu ki voting slip ki ba shi voting ka to ai bon poisa ka thong u besterwal undei unuksa u paning kong jong ka snong jong pi ladau poisa ka thong bat nang ne phin sai i kin sai mi shibun ki khun samla ki brani ka sap pa phong om tang ki sew ki rwain re wat ki wewe ki bentaru namar wei un mi ki weiru kin mare lang na din lengba ka jingkersan lang jong pi ki long kme ki long kpa ki khun samla bat nadu ki haparit ku khun kari kasih mau kendong banri ya ka aku kuom kasih lebu lamang lupa da ulong shwa man shwa jongi horkit hordang wat klan ialah kedustur kariti wat shopping big shopping thame haki mendel shisni to yang teli yang la keri jing itongin peni oh